Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Kajingya brio menta kala palat ya ka hajar ngun na kajing kenyo jumai hakat sengit ho ding ha Myanmar bad ha Thailand. Ka Myanmar kala penmena babaro shite yaw menta kandai kesengi yam brio ha barok kwe kari. Bad ha kini kesengi barok ki office trekam kidai ban penhiar mar shiteng ya kala ma jong kari haduk kan rio trik jong uyayong kum kadak kajing yam brio ha barok kwe kari. Kanong ba kabla syak ta ha Myanmar kadai kanong ba Mandalay kabadon kumba iwei point nyaw million ngut kinong shong shnong. Chief Administrator jong Mandalay Ong Mint Hussein ulo ong ba ka jing isang son ha Mandalay kadai ka bamla shu ban batay da ka tin brio ki brio ka Mandalay ki haban thia asurok mentala lai miet kanthi namar ba kim don yeng don sam shu habathia asurok ru ki dap da ka jing sien men siem bat ki sngaw kumba ujumai un khi byang don na preng jong ki balayo iki yeng shedara nani ki tent hendrei ki babun ki thia bet hapring surong ha Mandalay de ki hajar ngut ki muslim kilayalum hakmat jong ka mos kabala khalam ban pelong jing duwai namar ba menta kasngi kadai kasngi ka ba ki muslim ki rakhe ya ka Eid ul Fitr ka sarkar besan syadik shipai ha Myanmar kala ajing ken bahadu menta ki bayap ki don hajar san punrungun ki ba mensaw ki don lai hajar khandai spa ngun bat ki branja ngai pat ki don spa nyaphongun kat ba Thailand ban la ajing ken ba ki don khat khandai ngut ki balayam bat ka jingya brio kadai tang hanong ba Bangkok na kada ko jing khalam jo ka yeng ka balai phomala